Kaplay ki parlog bi junga saisin yang sampai pi syakani ke channel kalawi pan saindu. Hakani ke video ke bamenta. Tungine pet ya ki kato kene teli ki mat ki belong ki dawa ki pakong santam ki bakta ya ke jala habaro ki benta. Kemat ke bankong ke jingbom pat sungtu ki pejba kemud ayu mle. Nginye pet hakon korkom bakane ke benta kakta e ke jala. Bun ngi ngitip ha umle. Tangba ngem sungtu ya kejengmut lane ya kakantin MLA don ki paperkhat MLA ude to ubriu ubjob hak election bodon ya ki kali ki boramdor bat ubarispa aswag election ulek keleng kisnong penlek ban penbe ban kular ya sibun KK ya pejba dag basam ya ki kiu pliang ki janjinap bat benlek ru ya sibun ki kam le isnai tang ban yo ya ki woods Sam imlu sikilo o pan sikilo ol I press I media ban pen I baude ubriu bopiang bat ubaterikam baha Henry kejemut basisha jong kakantin MLA kadai udkhot lane kadkhot kiban mikmat nag benta upai ba sya kayeng derbar thawain bat kejemut kepapura jong kakantin MLA kadai bandong kinong thawain bat kinong shanain nag benta upai ba menta kejingkali kalong hato kita ki MLA bangilajit kidesha kinong tawain lada kidesha kinong tawain balai ki pejba kidang ud kidang lenyar kidang yang mi madan baneki banyai dawa ha ki babun ki benta dei hangne kaktin ki rustat ka ong kumbangi bet kumta yin ot saperkhat hi mapi ki pejba yin le ayu haswa banjit ya kita ki MLA bat kita ki MLA kilale ayu nagmta jongi kamat kabaar kajingduna jong UMLA hagbdei bat ka qualification kane kedai ke we ke benta ke bakta bah ya ke jela namar haman la ki kam ki cham la penyai da ke start bat ke ting sempang Henry ke ai ke beja apo ke jela jungipat tang namar ba ke Indian Constitution ka ong panlong ki MLA ki de banlong ki nong sunong bapura jong ke India pat ki bomduna ya ke art sansnem karta klem dapet klem na perkat pat ya kata ka educational qualification lane kata jignang gajing tibet jong to ubriu kabalong kabakong santam habaro kibenta laban ong bakalong kum ushabi ha ka tho katar ka kren ka khana kum jute ha ka perkat perdain bat kumta tartar nitip ha ya gajing sisa ban apply ki kam sarkar ba per ha kino ki department la ide ikam pion ne ki kam officer kibu ya ki qualification nak benta ka post officer lay kita pan sabat ki working experience la kumno license sansnem bat kumta terter kat ba ya kam nong thawain balai amsem labu ya kata ka educational qualification don se kiban kali kumta Henry ka article lai ar nriu ka ong right to vote bat ka article khatsau right to equality kabamut we bolo day nong India Udon ke hok ban syajit bandong kum UMLA Udon ke ju ke hok ha kalong beriu man beriu kumta kat kum kariti sensar jong ke India syam na syak bandon kajing penyeper hapdeng para beriu Henry hagbidai bat katei ke benta la I ha kajing start jong pejba banjet ya oba kumno kimon ba ibet bandong kum uta unong tawain Henry namar kajing bom sungtu pat jong upai pa ya kador jong kita kinong makmat kumta ki sayo lat ban rungkli kita ki iman la ki kelut ki ko bat ki bom nang tho nang pule hapo kaying derbar thawan te habai ya ulakam ka sensar khadar ka bahakli du jong gejela layo pen bat da ki bakum kite ki beriu mudur mapi syano kinelam ya upai pa hakajing sisa ngeladai ban pet nuksa ya ki kenhun nyam baper bahaswa bakin jet ne bentung ya kinong elam kum bishop father pastor ubasan bat kiwe kinong elam nyam ite gibriu kide bandong shwa ki bala pendep ya kejing pule ne bandon lupa ya kata kejing nang jingtep ya kato kebenta kumta ki salak bandong ki kilidu lane kinong elam ya kata kekenhun in pejru ya ki kenhun seng balang baper ku ba KSU FKGP HYC hito komso bahaswa bakin jit ya kinong yelam kita pek kita pisar bnia kim jujit da ubum nang tho nang pule da ubum nang ban kuren ne da uta ubum don ya ke kelas ka kertan Kadau kolong bagi sengutu
banjit da ki bukum kita ki briu kin nomla ban pentrikam lane ban pentelun ya kakam bat habami ka khanrum khanram kinamla ban penbet lane ban te lakam nama bakim don ya ta kin start bat ka jing simpang ka ba ithamla pat kalong kat ya kakam sensar ka ba khli du ka ba pet ya pet ba bobun balang hapo ka jela layalam licensyar da kita gi briu ki babi ki baduna ha ki jing nang jing start ki bam don ya kata ki jing simpang bat ka jing yu ijngai na ka banta ban yalam ya u pet ba in kimi linti kumno wenyo ya kata ke jingba ha ke jing sisha kat ya kam ka bakri du jong ke jela nyala dai benjit da kita ke bakan sai na ke bakan sai tam kenang bakan kiu ken nyat bet ya jarti ki kam ki jam hapo ke jela ban nama ke jing hak spa bat ke jing kwan mentoi simet jungi kat yau balak ben bei tengka wat la okulut dan ya umat la yau ta ni jit ni nyon pejba klem na perkat ba keto ke si hajar lane ke khatsan spa ke penduk ke penjingjar sak yengi parok syirta kala dai hok ye ke jelam galia bukan mat bukan kendu ya sibun gijing ki khandrum khandram gijing ki gijing usnam paper hapo ke jela nyelabet hi daw sumbai basniu bat kala dai hok yengi ban knyum ban ot yauso ubasniu ngasai perkat ya kene lada gijing bu mau nongrim gijing ai ki skim gijing le isn a ki tuj sya ki snong ki thau kumba tuj aswa ki election ngangit ke jela megalia kande ke jela ke bakiu stet bat ke baru spatam habaro ki benta pause kita ke baro ki long tang ki jingriam ki bapenbi bapentame yu pujba onda ki don ha ke bor haba ki yo i makna kile kum ki ba madla kemat ke balai ka kamram bat ke bor jong UMLA ladang pai ha kalong ying long sam ulong kum ukpa lane kli jong ke ying ubopet bekmi ya ke baha kamet kasuk kesan jong ke ying kesam bopsa bopendap ya ki kun kiti bat bopet bekmi ya borok ki jonan kam jong ke ying mudur mapi lada ke ying ke ba ukpa ubo aj jause bomdon ya ke jing kit kli ka ei ke baja klempep kato ke ying kan mat ya ke jing duk ke jing kerdu bat kin mi bunjat ke jing huri hura bat ke jing jot pra kalong kumjuru ya ke jela habala senjar layalam da kita kinong yalam ki babu aj spa ki babu aj burom ki kwan mentoi simet kin tip sya ei ya ke khya ke shon jong upaj ba hakine khinet tayo habangi pet ya ki paj ba ki basyong basa haki than boda ke ei baja ki ut kilanyar ki yam pangnut nama uput usam ki snong ki thau ki bedei jong jela megalaya lakni mat lapan hab jebor syabar na jela mano na preng kita kitang thawain ki banyang ki banyada halor kate ki jingja ka issue them mato ka balong ka sok prung jong gajala ka ei ki ba kine kinong yalam kilale manta kinong trei casual kinong trei contract da kibnai ki sha set tulop kinong hikai SSA kinong hikai ad hoc kimbanse ban mi madan pandawa ya ka hok namar ka jingbom yo tulop tikna cha ei kita kinong thawain ka ain ayu bakilasna halor kate ki banta ya kita masakai don jimentoi da ki spa klur ki penut ki pensrawa katba ya ketulup kinong tripat kimla ban siu pura kijing bumyo kam jong ki samla ki pendep ya kijing pule beper kadao golong bagi ta kinong thawain wat si spa teli ki pus akai snemru kimla ban plilat nane kimla ban aikam ka ai gene hato kamde kijing pi bat kijing bum beng jong kita kinong yalam ha kijing sisha ka kamram bat ka bor jong MLA kalong ban amen lane ban penkela ne ban legislate ya kita ki anyi beper ki ba ka parlimen kamla ban tuklar ki ba kentup ya ka kwait ka khya jong paiba ka rep karyang hapo ka jela ka kom trikam hapo ka tenat pulit ka kom trikam hapo ka tenat pule puthi bat ban thau ya kilat kelenti na ka benta ban aikam ajam ki semla hapo ka jela om tang kata ka deiru ka kamram jong ki MLA ban pet ban khmi ya ka yap ka im ka suk ka san bat ka roi ka par jong pujpa hapo ka jala Henrik e ka baja na preng ki babun tang uwe lene arngut ban pet bat bani i ya kata bun naki ki dei tang kita ki statue ki nyang ko ngu khli ki banang bat tibit tang kumnu ban penang spa ya de bat ban perkat ya ka jing scam jong ka shki la jong wat la kata ngambeng ngam kono ya kata ka jing duna bat ka jing tulop ka jong ki Henry ka daw tan rai ka dei nanga na phi makat ya ka kam
Banshna bantawai bat ka kam sanjar ka bakli du ngijit da kita ki bom don ya kata jing nang jing stak ki bom light ban keren wat ya ka bade hok ban keren kumba ga ka shitom ban thok ban pule nag banta ki to ki bom light school kalong kum juru ya kita ki briu ki bodon ha kam sanjar khadar ka bat ka shitom bhai ki ban berkhat ban penyat ya ka kam haba kim don lupa ya ka jing start ka jing tip bat ka jing champang nala dehi dei ka ne ka jing baklajur jungi poiba ka penlong ni jela ban mat bat berkendu isibun ki jing haboro ki banta khadu ka ke bang kwa ban ong ya ki ba jong ka jela kalong kat kum ka jing yat bat ka jing telun jeng kapor tongin ban thamai ya ka jing mut jing perkhat jungi bahaswa bangin jit ya kita ki nong ngelam tongin pet yin bishar bahaswa bangin lai na kata jing jar bat ka jing babe kala bat long shu kita ki basha pan be ha ka lut tengka ka batang siklamat kala lut bat kala janok Henry tungin pet bat ngin jit sani bah yau briu bastat bat ubayu ijngai bat badon ya ka jing kli ka basisha ban kan tiu ya lagri bat ka jat benriu ujongi hangne ngadon ru banong lada ki pai ba remai kristan ne kita gi bom pat long kristan lada pius ngudei bas ngawi hap kumba pidwai pipan pile yak cing le nyam ba per haswa banjit ne ban penkentang ya kita kinong yalam nyam tungin le kumju ya kita kinong yalam ki pasan syar ya gejela da ka bangin dem kho siu haking mane lane ha ki ceka mane play ban penlong ya ki jing duai ban cing le nyam ban khot kerpat ya play nang bu nang thau bon ai da kita kinong yalam ki ba ik bat ki badon sisha ya ka jing kli ki ba pet bat ki pasan syar bah ha ganti ki badai ki basngap ya ka jing ut ki basng thu ya khya ka shon jong poin ba abang iyo ya kinong yalam kinong sansyar ki bukum kita ngangit imlang salangkan bah bat kejat benriu kan yang rasong habaro ki banta kablay sibun ngin sakin dupat hagaway ka video